Kani ka khana shapang uwe unong hikai. Ubalala ban penkeladur ya kawe ke skul. Kabla sya yingja la katuk ni snam. Kani ka khana shapang ubabu thaba. Unong hikai ubalala ban penkeladur ya ka Raiba Government LP School. Ka skul ka badan hakashnong Raiba. Kashnong ka badan hakithan mausenram. Kani ka skul kala khang la katuk ni snam. Namarba amdan nong hikai shu. Hendrei haus nam arajar arpuwei ka sorkar kala thung ya ubabu bat skam thaba kum unong hikai. Ban let hikai ha kani ka skul. Hendrei habaw la poi ha kani ka shnong. Ulalap ba ka ying skul kala sob da kinyun. Kitnum ru kila pei bat la ker tawyar ya ka skul da kisanyum. Kumta ka kam ka bahak khmat kabaw la le ka dei ban maramot shwa ya ka ying skul. Ban penkhu ya ki phalau bat ban thung da kisintiu. Bat ki wei pat ki jingthung ban pin itanan ya ka saudong saukun jong kani ka skul. Bat ulala ban le ya kani deiling ba ka jinga trelang ki kmi ki pa jong ki khna bat ka shnong hi barok away. Uniu babu udan ru ya ka jinga dei ka pajan bha amtang bat ki khna skul. Hendrei bat ki kmi ki pa bat ka shnong hi barok away. Bat ka kam jong u kam kun tang ha ka kam hikai ya ki khna. Hendrei ula yo ru ban sam ya ki babun ki wei pat ki jingtip shikinong shong shnong ka ban pin mentoy ya ki. Uniu babu dang shen ula yo ru ya ka kusnam ka bahe hakari India. Ya ka balatim kum ka shiksha graha award. Tungin ya sngam ya ka jinga kren jongi bat u babu bat skam thaba. Ka kerteng ka jonga ka day I bat skam thaba bat nga shong nga sa nong thamai dum bat ka jingya lenti ka jonga kum uno hikai nga sedang nadu u arjar khat nyo ha ka bangayo ban hikai ha ka school ka bakateng kidis corner secondary school te day nang to hi ka lenti ya jonga kum no hikai ha ka puli puthi ru ban penbit penbyang kum no hikai nga pendap nang to hi te nang ta pade hau arjar arphwe ka day ka banga rung no pat kum uno hikai ha ka Sorkar mo kung hikai sorkar haka bangayo posting sa Raiba Government LP School kabadan sa than mo senram bat hang tu ngayo ban syakri nado arphuwei bat hado usnem arjar arpusang kung hikai bat nang tade kajing syakri hang tu hasnong pade ka beteng soka project ka bangi ongka living library. Te ha ka bili bakani ka khusnam ka badang yo shen ka dei ka baki khot ka shiksha graha award te ya kani pade ka dei na ka jing nominate na I wei I officer lani a lecturer ibana di arti ita di Sir David Nongrum ita I batai ya ka wei ka NGO ka bakateng ka mantra for change ka baitre senak bat ka government menta bat maki pada ki nominate syaka shiksha lokam ka baha mapo jong kani ka Infosys ki te yakani ka award ka di one of the prestigious award ha India namar ba ki bon ba ki nominees ken across India ki dan ko ba hajar handrei adu macam senam ki filter ki jet penjanai mo ban yanu ban ai award hadu bakin jet sang langut haboro India te ngosarong namar ba na Meghalaya jongi mo nga di way na kita tama kani ka award kadai kamdei ka tang ka jonga kadai nam ta ki khna jong tu kusnong ki kmek pa ki parok ki jonga ki bon ki stakeholders ki bangala collaborate kadai nam ta jong ngi baro hi ken jela bro ko wi hakapor banga pois thi ho snam arja phuwei kadai ho banai me bat kadai ru hatin covid bat hang tu ha school kim don hikai shu la kuma arsnem e namar baki don kino hikai kontrak atau kopor baki kilahaban saweng kam no mo nak sarkar te ki khana atau kopor kim yo shu ken bandit school hapor covid kam tam te ondang la apoi nga hang tu ngalap ngasyam ba ki khana kila shu don sa surok ki namar senong kendong de ki yarap kim ki pa ki tre lum trewa tabat ngalap pade por bangala yu kejat hang tu school ngalap buon setang de ki senyum sudah katenum ko bepei kajaru kadon ka benta ka bomdon tenum ka penkhana ka mdon ka pralut na dong sedong
Kalau long ying jak baik lah ban ong namar bam dan bapenan kam su temu. Henry hak tu kepor ondang ala syong meeting pada bat ki kemi kepa katu kat ni bat ki kena katu kat ni kila ngai kajing terang kajong ki kai ngak apa kin yo no pat ya kata school mo kabal awan no hikai menabar kam tam apa ya ki kemat kajong ki ka batai kai ya thu ya ba ki kwa ki angnot bakin yo kata kajing nang jing start kan te ondang ala ekran bat ki kemi baru ki don da kata kajing kermen ti ta di jing kermen isdang di jing kermen jing kemi kepa ka bapendong men si mengabat kam tam ki kena lele ada iban nei hot kadon kapor ke ba ni atatian nama tiang marwai te 4 Jumat te kum tu mo kumnon pen wonder ya katu te kadai hi kajing lap jing syam ka jonga ba ngai ki kwa ki angnot kajing sedang hi te kadai marwai sha mo kadai ka vision la ni ka e ka bangi ngi jengai dei Henry ngam simlong marway namar ningkong kadai baki khana how tu ju hi usnam ho ajar phoi bat ke beteng ho ar pho ar kum ta ter pek ngis dang sha bat ki khana hi bat iwe I ta I bayarap yang akan haskun I keteng I danolin snaitang ngis dang sha daka ban penkhoi ni ya sim ki sensar ni penkhoi ki thabawa ya ki nyut ki nyer ni pom ni penkhoi lon ban ngis dang daka bangi thong jing thong ngab ni dei ban sedang daka jing khoi namar sin baka kanika surrounding mo jongi ka bangi ong sisin baka tu ka khoi ka mut ka mansim ka jongi ru ka jumut jom perkhat ru ka khoi ka khamong pangat ka bangi I kum kita deh tingi sedang sudah kata de namar baka school kam don fencing ngi sedang ban thung ni kita ki fencing deki sentiu kan bangi yo nang tu nasional lun te kata ngi sedang senang ta Henry hadin pat de kata ka ngong ngasdang marway bat ki khana bar ita I bayarap dengan school Henry kiwan yuk kejat skipper rok ki jonga I kong badap biang dakhar bat I kong I barihon majang anda kila awan sok mekipat te nga kami omen sim kan ban peteng susu ya kan kam namar ba makir kila no senyang haka bobon rokam kiwan ki ajing hikai te kumta te deling ba kajing ikran bat ki bangidon kaju kajing temu bang ong to ngin ya pen bahas susu ikani ke school da ke bangila ban lumpisa ke bangi ong crowdfunding aktin pareng bangi penan kam ya kata ke platform ke bangi ong milap te dadap nang tap de ngila yo bandum ka pisa kumta kat ban biang mbade ban ong hadu kata kapoi hadu 1.2 lakhs tombak langa te idan pada si ikong da sumarlen majau iba wan hi sethi bon ai katenu manirap te kidan bon kin individuals haka bedi banno senyang kumta te kata kadai tang hai infrastructure ngila ban ong te nang ta kidan so kiwe pat ki jino senyang na kiwe ki breu te namar bangalap hi haki skol sarkar ke badan setelak kan jala ka jungi bon ki jot ki pran kawai kadau kolong ba let's say mdan basumari ki kala bandai naki nok song snong kala bandai no hikai kala bandai no ngimla ban kedau kti ka song haki jat snong andai kai ke bang asuthu ba kalong ba sisin phim kam try phim sngo try ka tu ka jaka te phinum sumar hiru phinum sngo phinum sumar te ngasuthu ba ngadan kam ya ka jingi try lang ba kini ki pa te ngaju khot ke niki haki parents meeting kum tu te ngaju panjing rap ke naki ba kala don kam ka di ka por bangin pen kala no e kani ka school da ka bangi thung da ka bangi ker saudong saukut penan kam tang di kisit ki skut ki bangi yo nang tu hi te onda kila yami makiru ki don ki yo men sim ki badon nong yalam dai te kit onda la yami dangi lai trelang ka tu hi kala wan ram saka ko kawan lam saka jing i ka jing ya tip lem kom ta ke te ki khana hi kila keren de ki kemi pa ka te ketika school jongi teme na mga ju hikai ki khana kani ka school kadi jong phi ho ya sumar kadi ka yeng school habangi ong mo te kadi ka yeng school te pi sumar kum ka badai ka yeng jong la jong te kum ta ma ki kira ki ka ta ka khubor ki mi pa pada anda kila awan school ki sngo hi kum ta te anda kila itrai lang te kila don ken to ka sense of ownership lani ban ong ban kam try ya kata ka yeng school mo ka bodan hasnong te anda la yo ban ye shong itu khana bat ki pade te makiru kila sngo tanat ken ban ong bakani kadi ka school ka jongi na kadi ka jing bhanam ta ki khon ki jongi balingi mes no kti lang te kum ta na ka por sa ka por kat ka badan kam ki mi be Kabarwan hane nang ban iya kanuksa iya ki khun ki sibu nan sawan mar haka imlang sa lang dan kam hi ban trela
ladangan ong ba ngam don kun su ban le school de kan man te yu kata ka yesong lang kumne si snong si tau kani kalong kajing sngau sarong yang ikachnong ru kabai sa baskem yo ban kai po di school ni. Stand in a consonant. Change them. It started snowing and getting very cold. Ka lintiyan ka jonga hang tu school pade nadu arja phuwei kut haudu arja phusa ha ka banga mi no nang tu namar ba nga beteng no pat ya ka jing sekri jonga ha ka government sector hi ko ha ka middle school ka bade stisha maulai teng government UP school tambah kadang don kata ka jing sngo iet kata ka jing benut namar ba pi bat kitu kinong senong om banga sulong tam kum no hikai heng along kum u bahing bahasam ru lani kum no song senong ru hang tu te kadon kata ka jing benut tengai keren biang bakin ki parlok ki jonga hi ki bala arab hang ni school te ngin le kum no kadon kata ka project ke bangi don ha ka jimut jim perkhat ke jongi bangi ai kerteng kata ka living library balai namar bang ngalap bakatu ka senong ka ruspa bah ha ka bede bat ka jing thu khana kini ki start tenrai te kadai ka wei ka senong ka bar ruspa bah kata ka tip ka don nam ha kan minswa te por bang apoi ngapat por bang kli watang ka kerteng jong ka senong ka jingmut jong ka kerteng ru ki khana kim tip su tengok nga ngidon kamban pen KM biang ya kan ikan te ngabeteng biang kita ka jing sakri ondang alami makana ko no hikai ru Henry hai tai project padeken hakabanga lumbat ki rangba bat ki khana hi no tasno Gul bat kumjur ya kini ki sar ki mis ki ba de ki no kai ki bawan ni senong jeni ban bapai te enla no to so artli juba mana tasanyo el to te unai kan umi nan hana kwar Itli ariang tu kisah sedek tu ulang man bun aja. Ke pada cilap ni nai dare bacin penjat hendak cin rai cin semar nang ba cin. Kanu kare nai. Boleh nanu nai. ani ka danga kenau ya kata wat mentaru danga kenau ke ka bajah tu ka sengi por bang ngapentip bangan mi no kan ka kadon ka kejing yam padok nut jongki bat kena bat kemi keparu kia ki daya benut syai kan bat katahi ke ke ru ka papen kring biang yang amo bat ong ba ngan det silet ken sati hadu mentaru ngadang let bet wat lang ayo syuti ru ki Christmas ngapelut por sati dak ba ai dak wei pat ki jing hikai kan te ka jur bah kata ka emotional connection la ni ong tin ba ka jur bah kan bat ki namar ba ko bang ong ipi mene ngam dei shu tang kum no hikai ngam dei shu tang breu bana bar ba shulet kum tu kan te nga dei hi wei ngasngo gasim bai kum tai kum nong song snong kum bahing ba sem namar se thi por banga sa ru ngam don ying don sem ngam don ying wai ngam don e nga sa bai ba ki breu hi hoi ka jing ya lenti te kam judon hi kanu ka jing suk hele si bantah supet na bar te o ka isuk e kan nama ban poi hadu kani ka kentiru mo ban yo e ka award ne lani ban syar ke kenai sangno hangno ka simpor de kisnem ya ka kam ka bang train adu arpo we hadu menta tapi dang yo recognition te ka simpor te ki jing e kilong kumno nadu bar bang poi hi tang kalinti ya swa men swa nang nin silong su thiru ka basni surap kataru ka dikwe ka jing e te nang ta de ban kendu iki brio mentapi ban le ka iki bathamai hang to snong ru kalong kendet iki kataru ka dikwe ka jing e ban pen thu iki ban penyajan bat ki kinong song snong ngaplut por em bai ki bat ki haba ki le lom le wa ngaplut por le khwai ngaplut por tang bangan thu e ka jingmut jing perkhat ka jong ki dalak wai school ngaplut por so bat ki khna ru bangan de si ki le kai ngale pe kai ki long kumno ti kabun ngin ki jing e ti nang tan naman na ka government kuman su ong no nong ka kham e kan ban yo wut ka jing ram le ti ka penong nga ban hab ban yat hi no da ka bangai lum kini ki parlok kumta te kumta kan te ki bun palat hi ki jing e ban da nyau kan ngam la nyau su
kidon ki por ba penduk mensiam ru henry na ka jingkersan jung babun hi pade tika ai mensiam ya baniat chakma em hadian kani ka award lele te ngi nak sa push shu kan bangin le khamba shu nomor ba ngi don hiru ka project in hand ka bangin haban pentri kam kata ka de bangiat ngi collaborate but ka State University William Sangma State University but ka social work department ha kajing yalam dan ti jong i Dr. Randolph Langstate te ma i don te nang ta de kadon ka wi ka NGO nang ni hi ka bekerteng crisis te bat ki parlok ngedon te ngedon ka project ka bangin ya tre ka i ka bangin ngil ale harai ma ngin persang bangin replicate lan ngin le lang kumju sa wish nong namar bangi suthu ba kay rabon kani kan te hadian ni kani ka award lele te individually ru hadin kani ka award lele te nga sha push ba kan ban namar kini ki ai award ru om mangin su sakut kum to henry kadon ka jing rap na kaliang ka jong kiru yang akan bangan le khamba su ngima ai ban tari marwai ngi dan kambon ki brio kan ki badan jumut kan badan kaju ka jumut namar ba hitep hi ka education jongi hajala jongi ka long very poor te balai ka long tangin haban wa de ka daw te ladang ye trailang pre te kata nang bon te kata nang yo kan ya ka jubah mo bangin pen bahasa su kani ka message kan dai bahai ki no hikai ki babon mo ki no hikai ki jongi am ki tristom ngabun ngatip ki tristom kan tamba bon ha ki bom syar ke kanai seru nda ki tristom kan no ru tamba ka we ngamut ban ai men sim ki bawa judo jengkerman nang ni tristom namar ba kani ka jing no senyang ka jong pi ki no hikai kamkut menta pi tristom menta pi thung pi bet menta pin sayo u so pade hadien arlai senam sau senam kan simpor te habide bat kani ka message ka we ka long ba shimbet ya kani ka kam ka bang ngi trai ken om bang trai tang nam ta la de henry ngi trai nam ta ka jala nam ta ka ri ka jai ban reu ka jongi ken but habangi don hi ka mensim ka babaha te kan yalam be hi sha ka jing bahai hadin ambot ro te kata hi trai ka we ka quote ka long gum ni na umat ma gandhi bang shit kan mau ba be the change you wish to see in the world te kata ka de ka we ka bang shit perkhat ba wa shit meditate ba ita ba ka ka banga don ha jumut perkhat jong bakan kan kala be hi umdai menta ka we ka sngi lada phi ur phi ha phi ke biang kumta kan sapoi ke puan pin si i uso